Hadin ki babun tali ki jingkhanra ba seiso ki Sipai Border Security Force BSF ka Meghalaya haga khat South rik liber kila yo ban kem yeh nyongot kinong Bangladesh bat arngot kinong India na ki benta khaput ke East Khasi Hills, East Giant Hills bat South Garo Hills district ka jilla. Hadin balayo ya ka jingtip ka babania na kitanat sentian ki Sipai BSF na ka 172 Battalion kila penlong ya ka jingkhanra ka bakerpang ha ki benta khaput ke East Khasi Hills ka balalam sya ka jingyo kem ya ki saungot kinong Bangladesh. Kini ki beriu kidang persang banwan rungtu sya India bandai isim benta ha ka jingle niam jong ki bahayeng ki balasyong lasa ha ka negari. Baru kini ki beriu belasyak kem la pentikna bagi dei ki nongsong snong kari Bangladesh. Ha ka weipat ka jingjia ki Sipai BSF na ka 22 Battalion kila yo ban kem no ya laingot kinong Bangladesh na ki benta khaput jongkari na South Garo Hills kat ba kidang persang banwan rung sya India na ka benta banwat kam wat jam. Kat ba ha ka weipat ka jingjia ki Sipai BSF na ka 04 Battalion kila kem no ya arngot kinong India bat kurup no ya ka kali ka bakit ya shibun ba ka sini na ki benta ka surak khaput na ya bazar pen ursla East Khasi Hills ya ka balatmu ban khayitu syapo Bangladesh. Hadin ya kini ki beriu kumju ya kekali balayo kurup la IT no sya ki bor pulit kathan na kabenta ban le syuk-syuk ya ka badan kam kat kum kaan.